Trei shitom ha ka jingjar jar haduh ba ka jingjop jong phi hi kan sawa. Uno uno uba shlur ban ïaid marwei ha kawei ka sngi kiba bun kin bud ïa u. U nongjop u pynkylla ïa ka pyrthei da ka jingrai jong u. Hynrei ym kum u nongrem uba da ka jingtieng jong u ïa ka pyrthei u pynkylla ïa kaei kaei kaba u la rai. Bun sien uta u briew uba kim i don jingkyrmen shuh, uta u leh ïa kiei kiei kiba khraw. Ka jingjop ne ka jingrem ka shong eh ha ka jingrai jong phi. Lada phi hun ïa kaei kaei kaba phi la don, phi la rem. Hynrei lada phi ong em, te phin sa jop. Tad haduh ba phin da rem ha lade hi, ym don kano kano ka bor ha ka pyrthei kaba lah ban pynrem ïa phi. Lada phi kwah ban pynshaiñ kum ka sngi, sdang ban rhem shuwa kum ka sngi. Ban ïoh ïa kaei kaei kaba phi phohsniew, kam dei eh ïa phi ban long uba stad. Hynrei hateng hateng dei ban long uba beit ruh khyndiat khyndiat. Ym don jingïaleh kaba kham khraw ban ïa ka jingïaleh jong lade hi. Kata ka mut ka thma da lade ïa lade. Bad phin rem lada phim nud ban ïaleh da lade ïa lade hi. Ym dei ba ngi rem da kata ka jingïaleh kaba shabar, hynrei da ka jingtlot lade. Thik kum u dieng uba khlem ka jingtlor jong ki sla um lah ban sei ïa ki sla kiba thymmai, kumta ruh long ka jingim jong ngi ba khlem ka jingeh kan ym wanrah ka jingsuk ha ka jingim jong ngi. Ban ïoh ei ei ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban duh ei ei. Lada phi shem jingeh ha ka jingim jong phi, ong ïa ka por kumne: Ko por, pha lah ban pynjynjar ïa nga katno katno ba pha lah. Hynrei kan sa wan ka sngi ba ngan sa pynkylla ïa pha. Lada phi lah ban pyni ïa ka jingkmen ha kato ka khyllipmat ha kaba phi la pait la pra hapoh ka mynsiem jong phi, te ym don ei ei ruh ka bor ha ka pyrthei kaba lah ban pynjot ïa phi. Ka jingkwah jong ngi kam lah ban pynkylla ïa kiei kiei ruh em ha ka jingim jong ngi. Hynrei ka jingtrei shitom ka lah ban pynkylla ïa kiei kiei baroh. Phim dei ban kynran dien ïaid beit katba ym pat kut ka lynti. Namar ïa ka lynti kaba shakhmat phin sa lap hadien ba la kut kane ka lynti. Ha man la ki sienjam kaba ngi shim kan don ei ei kaba khraw sha lyndet. Ka jingjop jong u briew kam long haduh ba u lah ban pynkylla ïa ka pyrthei, hynrei haduh ba u lah ban pynkylla shuwa ïa lade. Ngam lah ban long uba jop da kaba shu pule, hynrei da kaba pyndonkam ïa kaei kaei kaba nga la pule. Sangeh ban budnud ïa la ka jong ka jingim bad leh ei ei haduh ba kita kiba ïeit ïa phi kin sa budnud. Phi tip ne em ïa kane ka jingshisha jong ka jingim, ba ha ka jingïaleh ha ka jingim, lada kiwei kim lah ban ïaleh ïa phi, kin pyrshang ban pynjot ïa phi khnang ba ki lah ban pynrem lane jop ïa phi. Uno uno u briew u bym ju bakla ha ka jingim, uta um ju leh ïa kiei kiei kiba thymmai ha ka jingim. Kam long kaba sniew ban leh bakla, hynrei ban ïaleh bunsien ïa kata kajuh ka jingbakla, kata keiñ ka long kaba sniew. Ngim dei ban im tang ban pyni ïa kiwei ba ngi long kiba bha, hynrei im ban long kiba bha. Ka nam bad ka burom kam dei kaba ngi hap ban pan, hynrei ka dei kaei kaei kaba ngi hap ban wad hi. Ka jingphohsniew kam dei kato kaba ngi ïohi ha ka por kaba ngi ïohthiah, hynrei ka jingphohsniew ka dei kato kaba pynkyndit ïa ngi na ka jingïohthiah. Lada phi kwah ban sngewthuh ïa la ka jong ka jingim, phai shadien. Hynrei lada phi kwah ban im ïa ka jingim, te pyrshang ban im bad ïaid shakhmat.